Kahnyotrep Aceh National Movement HNM West Khasil District kala shem ya karai ban pentri kamno yala ka jong ke inaline permit habaro ko ke district naga banta ban khnra na phang ya baro ki barjala be one tre be anya po upur usam jong ke district ya ka ni ka sinjam ka HNM kala shem lingba ka jingilang jong ka executive committee kabala penlong hapo nok sto nya ka south tre urisau arjar arkulai habakran shikilat patai khubor na kaliang jong president ke HNM West Khasil District uba Wilstone Soshang long baka seng kan sasdang pan khandra na phangya baro kitu ki barjala ki bu wan tre kam be anya po ka district hem dala ban pen biang ikot ki sla badon kam long bakala don ka jingkeu stat na ka jingwan tu ki barjala po ka district bat kane ka long ka ba e ki ban itu la ki de ki officer ki nong tre sarkar ne ki de ki ba shu wan be an namar kata ka seng ka kentu ki dorbar hima ki dorbar shnong ban pethu ban budin ba lor ka jingdon jing ki barjala bat ban airu ke jingi trailang bat kaseng haba ka penlong ke jing khenra ha ka no ko por di mentasi kuat ban tha yang ka message ki bor bodi page dan isya ka sokar jela bahwa nakaliang ka HNM West Khasil District mentakasni hadian bagi la yashong ya ka executive committee ta kowe gesur mila shim ya garai ban pentri kamno ia kade ka ILP apo ka West Khasil District ki Borokoi boleh ngisi mi kade karai kata kade hadin ke jingit tayet her sedibha na borok ki office bearer kumjuru ki dekhot executive jong kade ka body jungi ba ngimman se ban haban pentri kamno hi ia kade ka ILP namar balai ka jingjellai jong kini ki barjala ne ki bari ba ngimtip ni mitu sho kila sedang bandang kharoi step pamenta apo West Khasil District langi phai apo shalang langi phai apo moe langi phai siapo aporo sodong ni jong West Khasil District ramrai ko ter wat apo nong stoin tahun dulu, jenjeli juga berjalan kalau berjalan kayak itu kata-kata. Kaba ngimtip so, lagi deki officer ne, deki police personal ne, lagi deki berjalan, kiba nanglo, kiba nang ne nantai, kiba ngimitu itau so. Lor menta, kidon deki project, kiba dang tray, deki surok, ramrai, nongstoin ramrai kersai, nang taba ketika nongstoin ranikor kaba imat kini ki barjala kila sim gabu ban wan busukli apo West Khasil District haga kerteng jong kini ki company ngimdun cipercaya wem ni kini ki nong tri ni company ki batri kini project ndri ba pun subaya ngi kelong ba kacing jelai jugi ni ki barjala kawan ra yang jingma haga bai dei bat ka songsuk songsan haga bai dei bat kajing nang kharoi jugi barjala kaban sawanra lesi ya kalawe kabadum na kabanta kadong kan West Khasil District Borokoi bali ngilong concern ya kani namar ba borok sikata ngiju ya ksat ban pelaj ya West Khasil District na kakti jong kibarjala ni kibari ngilaya ksat teng agabade ban kati kalampi calang mo andre hadu menta kajinge kun kadang ya cekman bat ngim kwa ba kani katuma kan poi hadu hangni apo sor nong stoy kemasusi kelong ba hadu menta ka sorkar kemi kadang sengam man ia kani kejingdawa jong kabri nyutrep Borokoi lengba seng malang ba fer lengba ka sorkar mi kaliaro ila manang ba ngila dawa ba dei ban pentrikamno ia kani ILP apo upun sam jong jalami kaliaro ringim na kanu kadaw baka sarkar kami kadang examine ya kata di ya kata kecing examine juga sarkar kami ngima asuban up ya kata ka report bagi naik pakumno ringim man si menta bagi haban simno ya ka jingkit kre halade na ka menta ban kapateng banwan ikon gikti jong kabri nyutra Borokoi khamtam po West Khasil District nama ngina kle kasang HNM West Khasil District, defect yang ada di West Khasil District Borokoi, kumta isno kitram balala jaba kan di West Khasil District
kan nongba Mausunrut, kan nongba Rambrai, bat kan nongba Nongstoin, kan long kum kiwi nongba kiban sajele tagi barjala kalong ke eki gosok itu kata-kata. Kin sakani eka kai kipateng, kin sakani eka kamai kaji, kin sakani yaki kam kijam kiba bon kiba ngi kasi ilaban le. Yaki kam kiba ngi ngim laban le. Ya kata ngim rat daya kau, ya kata wan mentaru bon ki breu kiba na barjala ni kiba na bariru kitrei yaki kam kiba ngim laban trei. Andrei mentangi iman ba wat yaki kam kiba red baria, wat yaki kam kiba kutia mutia le sing lawan. Rum kini kiba jala mentang kelas jamban karo istet ba. Ilal layu jukte babon ki kontraktor ba pentri di kibar jela ki jukte ba per. Ilayu jukte babon kini kibar jela ki balawan persan ban busuk kli haga kai pateng bat kunta takdar. Tiada jabam lada jaba kini amdon menu ba pengori ini lisi haga wi gapor kajing jelle ju kibar jela ba ngi masuk. Tilimba ka dega message ki pha ya kubor sa borok khoi KCM jong ki hima ba pero West Kasil district dagan niga message ki phai kubor sa borokot ki sordar sunong jong ki sunong ba pero West Kasil district ba kinong ki ba pengor ha ka ba de ba jing one room ba jong ki barjala namar lemda de ka jing terlang ba KCM mo lemda de lengba ka jing terlang ba ki sordar sunong kalong ka ba yingi kum ki kun samla ju ka seng bang ini kun yang ni katuma persa ini barjala. Yang kentu nomor kata-kata yang saudara senang kam take ba kimdei ban ai jaga sa jaga ri jaga dam ya kini ki barjala ki bawan lem kan no jipun itu lem kan no kam ka jam ba biang ka ba kisiwan sa da kan no bala ka ba iti kana tadi ka ba i cara sini. Dina kali ka seng la rai dunne ha ka diga executive committee ba nang ni sakamat ngin sedang no ya kan operation hakaba ngin kendaraan pang ya kini kidekar ki bombiang ikut Islam ya kini ki barjala ki bombiang ki kam ki jam ki bar kidi banong lada ki don kata ikut Islam bombiang lada ki don ki kam ki jam ki ba ya ha bakin sa insyong hamni ya kata ki lada on ndai daga kim dei ba ki don lagi da bombiang ngim ban se ban be ki ban ban petrikam be kum kat kum ki kendon jong ra